Kesam ke basispa kat kendai. Suk kita ki bajanai ha kelenti, ki bayat ha ka anyu turai. Suk ki basumari ki jing plang jumu, ki bawat ya u daga donot baro. Kim jule ya ka bam hokru, ki yat ha ki lenti jumu. Mela hukum bangin rakhe bnia ya ki hukum jome. Aba dapan skem ya ki lenti jonga, ya ka ban sumari ki an jome. Haba kumta nganam le ran, haba ngada kmi ha ki hukum jome baro. Ngan ainu ya me daga donot ka babek, haba ngala nang ya ki jing bishar jome. Ngan sumari ki an jome, awan ino no sat yanga. Daka bakum no samlaun pun khod ya lagalenti. Daka baule sumar kat bakum kaktin jome. Dalaga donot baro ngalawat ya me. Awat ai bangan sakma na ki hukum jome. Ngari khop ya kaktin jome, halaga donot knang manganam le pop ya me. Hatrai melong yo bala kerku to hikaya nga yaki an jome. Dala kirim yang shentur ngala penmena yaki jing bishar ke shentur jome baro. Ngala syat kemen hake lenti yaki jing pla jome kat haki spa baro. Kan perkat haki hukum jome bat ngan kemi yaki lenti jome. Ngan pensub haya lede haki an jome. Nganum klet yaka ketin jome. Tole bhaya usyakri jome bangan yo im kumta ngan sumar yaka ketin jome. To penpet iki khmat jonga bangan yo i iki bapla naga an jome. Ngalong usok shnong haga khendeu wat buri yalaki hukum nanga. Kamen sim jonga kapat naga bas ngokwa yaki jing bishar jome halaga sni. Melas neng yaki bas sarong yaki balatim ki bas sakma naki hukum jome. To shim no nanga yaka jing le ran bat ka jing ibeng nabang la sumar yaki jing pla jome. Kiba krau batriru, kila syong bat kila kren persya enga, henry usyakri jome, ula perkhat haki an jome. Kijing pla jong meru, kilong kajing skobha jonga, bat ki menteri jonga. Kamen sim jonga ka sakut haka deukte, to penim yenga, kat bakum kaktin jome. Ngalap penbena yala ki lenti, temela syashko yenga, to hikai yenga, haka an jome. To pensnotho yenga, haka lenti ki hukum jome, kum tangan yo perkhat iki kampala jome. Kamen sim jonga ka umno namar kajing sngau khuslai, to pen klan mame yanga kat bakum kaktin jome. To pen kendriano nanga ya ka lenti kajing lamler, pato ai sngau bahanga ya ka an jome. Ngalajit ya ka lenti kajing shisha, ngalabu akmat jonga ya kajing bishar jome. Ngalasno hakijing pla jome. Atrai wat peneranya nga. Ngan pet hakalenti ki hukum jome haba melapan kelut ya gadono jonga. To hikai nga atrai hakalenti ka an jome dengan sumar ya ka hadu ka bakut. To ai ka jing shempang nga dengan rakhe ya ka an jome hoot ngan sumar ya ka dala gadono baro. To penyat nga hakalenti ki hukum jome nabahaka ngas ngobha. To pendem mega donut jonga shaga jing pla jome to om haka jing kwan to pen pai no yaki khmat jonga nakaba khmi yaka jing thala pat pen im yanga hage lenti jome to pen skem yala ka ktin ha ushakri jome uba kentang yaka ban shepti nyame to pen pai no yaka jing ja burom jonga kabanga shepti naba ki jing bishar jome kilong ki babha hakmi ngalas ngokwa yaki hukum jome haka hok jome to pen im yanga. Kijing isen ay jome ru to kinwan hanga atrai. Kajing penim jome ken kat bakum kaktin jome. Kumtangan yo kajing pai ktin ya utaw bakren ben yanga. Nabangasyanya ay kaktin jome. Parwat shim no khot naga shintur jonga. Ya kaktin kajing shisha. Nabangala kermen hakijing bishar jome. Kumta ngan rakhe halagasni ya ka an jome halagarta. Ngan yat ru aka jing kelut nabaya ki hukum jome ngalawat. Ngan keren ru syapang jing pla jome hakmat kisim pat ngan oleran. Pat ngan pensup ha ya lede haki hukum jome ki bangalai. Ngan kentiu ya lagi kitiru syaki hukum jome ki bangalai. Pat ngan perkhat haki an jome. To pen kenmau ya lagi ketin halau syakri namar mela pen kermen yanga. Kani kalong kajing tengen jonga halaga jing jenjar. Nabaga ktin jome kala pen im yanga. Kiba sarong kilar kiben yanga shibun
Penban ngam shim kiar nakaan jome. Ngalakan mau atra ya kejing bishar ba men barim jome. Tila pentingin ya lade. Kejing bitar lep kalangat hanga. Namar kita kiri boman kibe no ya kaan jome. Ki an jome kilalong kijing ruai jonga. Hakaying let jing let jonga. Ngalakan mau benmit ya kekerteng jome atrai. Bat ngalarake ya kaan jome. Kani ngaladon namar bangla sumar ya ki hukum jome. Utrai ulong ke benta jonga. Ngalaong dengan sumar ya kiktiin jome. Ngala kerbat ya kejing ngobha jome dalaga donut baro. To isne ya ngakat bagong kiktiin jome. Ngala perkat ya lagi lenti. Bat ngala pha ya lagi kijat jonga ya kijing pela jome. Ngala penkloy bat ngamshin pentut ya kaban rakhe ya ki hukum jome. Ki saikhum jong ki paman ki la kelain saudau ya nga hendrai ngamshim klet ya ka an jome. Shiteng senya ngan ki ban aino ya me namar ki jing bishar hok jome. Ngalong ulok ya kita barok ki ba syepti ya me bat ya kita ki ba sumar ki hukum jome. Ka khendewa trai ka dap te ka jing isnei jome to hikaya nga haki an jome. Melale bha ya lau shikri atrai kat ba kum ka ktin jome. To hikai hanga ya kejing bishar kababha bat kejing tip na bangalanget iki hukum jome. Menba ompat pensitom ya ngalaju sakma henrai menta ngasumar ya kaktiin jome. Melong ubabha bat mele bha to hikai ya nga haki an jome. Kiba sarong kila thaw ya kalam leer persya ya dala ka donut baro an sumar iki hukum jome. Ka donut jongki ka sngat kum ka kren henry nga ngobha ka an jome. Kababha ya nga bala pensitom ya nga mangandok nang ki an jome. Ka an ga shintur jome ka khambha ya nga ban ki hajar ka ksyar bat ka rupa. Ki kiti jome kila thaw ya nga bat kila panlong dur ya nga. To pensimpang ya nga mangandok nang ki hukum jome. Ki ba syepti nga me kinyo i ya nga bat kin kemen namar bangala kermen ha ka kitin jome. Ngatip atrai pakiba hok kijing bishar jome. Bat baha ka jingyai ne mela pensitom ya nga. Ngakerpat ya me to ai ba kijing le iye jome kan long kijing tengen jonga kat bakum ka kitin jome ya lau syakri. To kijing isnei ba jem jome kin wan hanga. Bangan yo im na baka an jome kalong kijing sobha jonga. Ai ban penle ranya ki basarong na bakila penkelon bam hok ya nga. Henry nga ngan perkhat ki hukum jome. Kita ki ba syepti ngame tukin pai shanga tikin yo tip ikijing pla jome. Ai bakan long jana ga do no jonga hagi an jome ba onam pene ranya nga. Kamen sim jonga ka trang khat ya ga jing penem jome. Henry nga kermen ha ka ktin jome. Ki khmat jonga ki da yong ngit thiau ban yo ya ka ktin jome kat ba nga ong lanu men pentingan ya nga. Nabangala jalong kum kalawas ni ha ka tedem. Penban ngam klet ya ka an jome. Kat no kilong kisniu syakri jome. Lanu men bishar pendep iki bale ben ya nga. Kiba sarong kilati kili ulep ya nga. Kiba mlong kat bakum ka an jome. Ki hukum jome baro kilong kiba shisha. Ki be ben bam hok ya nga. To ya rap mame ya nga. Sakhendiat kila jan bam du ya nga. Haga khendeu. Henry ngam shimla no. Iki hukum jome. To penem ya nga. Kat bakum ka jingle iye jome. Kumta ngan sumar. Ya ka jing pla ka shintur jome. Junom adrai. Lapan skem ya ka ktin jome habeneng. Ka jing shisha jome ka long pateng la pateng menriu baro. Mela seng nong rim ya ki khendeu. Tika yaine. Ki yaine akni ka sngi kat bakum ki jing bu rukom jome. Na baki syakri jome long ki ei baro. Lemda ka an jome kala long ka jing ngobha jonga ngalala yap no hangta ha ka jing jinjar jonga. Nganom klet iki hukum jome lanu nabada ki mela penem yanga. Ngalong jome to penem yanga. Nabangalawat iki hukum jome. Ki baman kila ap thap yanga ya kaban pendu yanga. Handrengan perkhat iki jing pla jome. Ngalayo i ya kabakut ka jing janai baro. Handreka hukum jome ka jalane. Hakat no nga i ja ka an jome kalong ka jing perkhat jonga baro shisni. Ki hukum jome ki penlong kham start yanga ban ni kinong shun jonga. Nabaki ya don bat nga halagasni. Ka kham khrao ka jing shan phang jonga. Ban ya ka jong kinong hikai jonga baro.
na ba kijing pla jong me kilong kajing perkhat jonga nga kham shempang manga pani kitemen na bangla sumari ki hukum jong me ngala khang yala ki kijat na kalenti basni baro knang bangan sumar ya kaktin jong me ngam shimpai no ni kijing bishar jong me na ba me hikai ma me yanga kat no kilong ki bathiang ki kitin jong me ya ka shintur jonga kham thiang ken ban ya ka ngap ha ka shintur jonga daki hukum jong me ngayo kajing shempang namar kata nga isi ya kalenti kabalam ler baro kaktin jong me kalong ka syarak ikijat jonga bat kajing shai ha kalenti jonga ngalasmai bat ngalapen scam ya ka bangan sumar ya kajing bishar hok jong me lapen junjar sat ya nga to penem ya nga atrai kat bakung kaktin jong me nga kerpa dia me atrai to pediang ya kijing aingo snobha ka shintur jonga pato hikai nga ya kijing bishar jong me ka mensim jonga ka kakti jonga halagasni ban ngam klet ya ka an jong me ki beman ki labu kajing riam ya nga henre ngam shim bakla na ki hukum jong me ya kijing pla jong me ngla shim kum kajing yo kenti jonga junam na bakilong kajing shat kemen ke dono jonga ngala pendem ya la ka dono ban le iki an jong me junam jin hadu ka na isi ya kita ki ba arsal henre ya ka hukum jong me ngai melong ka jakari jonga bat ka sti jonga na kermen ha ka ktin jong me to ken ria no na nga phi nong le paman bangan yo sumal iki hukum belai jonga to kershan nga kat bakum ktin jong me bangan yo em berwad ai bangan le ran ya ka jing kermen jonga to kershan mame ya nga dengan lat im bangan yo kmi iki an jong me halagasngi mela iben ya kita barok ki babakla no na ki an jong me na bagajing syukur jong ki kalong lam ler me pendam no kum ka sindrom iki baman jong ka kendo baro namar kata nga i iki jing pla jong me ka do jonga ka khnyu namar ka ba shepti nga me bat nga shepti iki jing bishar jong me ngalale iki jing bishar bat ka hok wat eno ya nga hakinong ban ben jonga to ba jamin yalo syakri ya ka ban bha wat ai bagi basarong kin ban ben nga ki khmat jonga ki da yong ngit thiao ya ka jing penem jong me bat ya ka ktin ka ba hok jong me to le ya la usyakri kat bakum ka jing isnei jong me pat to hikai ya nga haki an jong me nga usyakri jong me to pen shempang ya nga baganyo tip ya ka jing pla jong me tala dei ka por ya utrai ban trei na bagila pendam no ya ka an jong me namar kata nga i iki hukum jong me tam ya ka ksyar wat tam ya ka ksyar pala prang namar kata nga nyau ki badai ki hukum jong me syapang ki ki baro bat nga isi ya kalenti lam ler baro ki jing pla jong me ki ba pla namar kata ka mensim jonga karakhe ya ki ka ba ple ya ki ktin jong me ka ai jing shai ka jing shempang ya ki ba shida ngala ple wang ya la ka shentur bat ngala thangrang na bangla kwa hir ya ki hukum jong me to phai me shanga ba to isin ya nga kumba me jule ya ki ba iye ya ka gerteng jong me to ya lam me ki jing jam jonga ha ka ktin jong me parwat ai ya ka nu ka jing bangman an sinsyar halo jonga to pelat ya nga na ka jing ban be nyu brio kum tangan sumar ya ki hukum jong me to ting shan ya la ka khmat halor lau syakri patu hikai ya nga haki an jong me kiwa gitu na ki khmat jonga namar kim sumar ya ki an jong me meu ba hok atrai bar ki ba bet kilong ki jing bishar jong me mela hukum ya la ki jing pla haka hok bat ka jing bishari ka jing shirhem jonga kalabam du ya nga namar ba kinong ya le ya nga kila klet no ya ki ktin jong me ka ktin jong me ka ba khoj par namar kata usyakri jong me ui jaga ngalong ubarit bat bala iben ya nga henre ngam klet ya ki hukum jong me ka hok jong me kalong ka hok ka bajunom bar ka an jong me kalong ka jing shisha ka jing jenjar par ka jing snow pisa kilangat hanga panban ki hukum jong me kilong ka jing snow ha jonga ki jing pla jong me kilong ki ba hok junom to ai ka jing shempang ya nga tinganim ngala ka ang dala ka donod baro to snyaw ya nga atrai ngan rakhe ki an jong me ngala ka ang hame to penem ya nga dengan sumar ya ki jing pla jong me ngala shwa ya ka step pernga ban ngala khot kerpa ngala kermen ha ki ktin jong me
ki khmat jonga kila shua ye ki jing ap mi bagan perkhat ye kaktin jome to sliau ye kaktin jonga kat bakum ka jing le ye jome to penem ye nga atrai kat bakum ki jing bishar jome kita ki babe ye ka jing baman kilawan hajan ki jingai no naka an jome melong hajan atrai bat ki hukum jome baro kilong ka jing shisha nadu menu ngalatip na ki jing pla jome bamela seng nong rem ye ki junom to khmi ya ka jing shitom jonga bat to pelat nga na bangam klet ya ka an jome to ya saj mame ya ka hok jonga bat to pelat nga to penem nga kat bakum ka ktin jome ka jing penem ka jingai na ki baman na bakim yawa de ki an jome ki ba kraw ki jing isnei ba jem jome atrai to penem nga kat bakum ki jing bishar jome kinong be ben nga bat kinong ele persya nga ki bun henry ngam shim kiar na ki jing pla jome ngalayo ikinong shet kala bat ngala sngusi namar bakim sumari ktin jome to khmi kat no banga ki hukum jome to penem nga atrai kat bakum ka jing le jome ka jing kelum ka ktin jome kalong ka jing shisha pat kawai baro na ki jing bishar hok jome kane junom ki bakrau batri kila be benya nga klem daw handai ka dono jonga kasngau shepti ye ki ktin jome na shat kemen na ka ktin jome kumu ba shem ya ka jing lute shibun na shun bat nga isi ya kalam ler handai ya ka hukum jome nga nyau sin shisngi nga ya ro ya me namar ki jing bishar hok jome ka jing suk ka bakrau ki don kita ki ba ya ka an jome bat kim don ka daw ka jing jentot ngala kermen ya ka jing penem jome atrai bat ngala le ki hukum jome ka ban sim jonga kala sumar ya ka jing plan jome bat nga shikat de ya ki ngala sumar ki hukum bat ki jing plan jome na ba ke lenti jonga baro ki don akhmat jome to ai ba ka jing ka ang jonga kanwan hajan akhmat jome atrai to pen sngo thu ya nga kat bakum ka ktin jome to ai ba ka jing kerpat jonga kanwan akhmat jome to pelat ya nga kat bakum ka ktin jome to kirmiang shintur jonga kin penmi ka jingero na ba me hikai ya nga haki an jome to thule jonga unrwa ya ka ktin jome na ba ki hukum jome ki long ka hok ai ba ka kti jome kan long ka ba kloi ba nyarap ya nga na ba ngala jiet ya ki hukum jome ngala sngo kwa her ya ka jing penem jome atrai bat ka an jome ka long ka jing sngo bha jonga ai ba kan im ka men sim jonga te kan ya ro ya me bat ai ba ki jing bishar jome kin ya rap ya nga ngala sakmano kum ka langbrot ka bala jano to wat ya lau shakri na bangam juklet ya ki hukum jome